hadin khat ar kenta bali tainia hapo jongga ying dorbar parlimen lok sabha jongga India daga jing khluik bhatar yaga jing pen kelano yaga waqt amendment bill R1000 arpusan ha ka bakhadu usong kenor jongga jing dorbar ula haban sim de ruling la hatu ka ne ka jing thmu ban pen kala thmai yaga ne ka waqt kala ne am bat ha ka bakhadu kiladon hadu kumba ar spa phra pho phrangut ki MP Kibra kersan ban penkala bat kumba ar spa lai po arngut iye KMP kibla persa ya gane ka jing penkala ya gane ka an kibla penlong an nadu usnam sejar khandai spa khandai posan ha ka jiga kren kibla ne hadu kumba khat ar kentai e u MP jongka Hyderabad u Asad Udin OYC ula tar lingkhot lingkhai ya gane ka bill hapo juga ying parliament daga ula ong ba kani ka de ka buik ka bari jongga BJP kumno ban pendu ja chisendon ya ki red pat ki badan hapo jongga India bat ling ba ka jingkwa ban penkala ya ki an ki ba pher ki bala don lupa hapo jongga India kalong ban sloit no ya ka hok jongga red pat ki badan yo ling ba ka ruiti sensar jongga India kakin hun ke badan haga lang persa kala takran ting ya gari ke senjam ke balale daga sorkar NDA haga jialam jong ke BJP hanrai ne ke lang jong ke sorkar NDA lingba jong usong penor ula sim ya ke jingbon pat bat ban menjurno ya gari ke jingpen ke la ya ke an bat khendo bat siap bat ka kun hun ban ajarap jong ke rungai nya muslim hapo jong ke India kumtala pas ya ke bill Syap parlimen bat menta ke sengi ke ne ke bil ke don hapo jong ke ying dorbar thau an raja sabha jonggori ban yo ye ke jing menjur haswa ban yo ye ke jing menjur na presiden jonggori India haba phai sya raja sabha ka BJP bat ki parlok jong ka baro ki don hadu kumba chispa khat nyungut ki MP lare khain na ki arspa saw phosan ngut kini ki kin thop ye ki khat angut ki bala thong do presiden jonggori kumta la de khen ki MP jo ka NDA barok kidon kumba chispa khat nyungut na ka arspa saw phosan ngut but let's say kane ka bill kan sabu jing bha ya ka upper house lane ka rajya sabha banyo ya ka jing manjur ya kane ka jing pen kala ya ka an khandet tung ya pha sapang ka kane ka waf ka kintin waf ka dei ka kintin arabic ka bamut ba ban bat ban pensange daga jing jar ban te lakam ban khanglat bat bala penlong ainru ya kana ka waf kadai baik banya da kerpang ya ga jaj benru muslim ke badan hapo jongger India bakumno ki muslim hapo jongger India kila ban yo ya ki jaka ki buta ban pendon kam ya ki hakirukom ke bapar la kadai ban te ki mos neki nu ki benta ban penne pensa ya ke jinglong ke kerpang jong ka jaj benru muslim ke badan hapo jongger India lingba jong kana ka an ki muslim kila ban ai ka jiarap lingba ka nyam bat kini ki jaka kendai ki jingdon jing am jong ki muslim pateng la pateng bat ya kini ki jing ai sngop ha jo ki muslim on omla bandi lane on omla ban kam trai dam manu manuru kum ka nuksa lingba jong kana ka an waf haba ai sngop ha ya ki jaka ki puta ya ki ying ki sam lane ya ki nu ki jingdon jing am na ga bantaban sna ya ki school ya ki hospital lane ki ying mane mos jong ki muslim om la shu ban thit lane ban kam trai da manu manuru ya ki te ki jaka ki jongki bat ka de halor jo ka nongrim nakalang jo ka sarkar NDA ka kwa ban pen kelana ya ki kattu ka ki benta ya ka ne ka an kumbala pen skam house nam sejar khandai spa khanda pusan haga por ka sarkar kongres karang sansar ya ka India haga du por nagalang jong union home minister jo ka Riu Amit Shah but union minority affair minister Kiren Rijiju menta ka sengi pale haga ba kila pen pau ya ka jingkren ka jongki kila ong ba kani ka amendment bill R1000 arpusan jong kani ka waf kam don ka jingkta ARM ya ka jaj menru muslim bat kani ka de tang ka but jong ka parti kongres ban pen sngo thu ba kla syaki babun ka ru ngai nyam muslim tang na ka daw ban job election ka jongka ha kini ki snam ki banwan hanre kam sem don ka nu busnu ya ki muslim kumta ka jiatai ni har raja sabha kala long ka bal khluit bha menta ka sengi bat ompat la ban pentik kena hadu menta la ka de ka jingthmu ban pen kala thmai ya kana ka waf amendment bill R1000 arpusan daga sarkar NDA kala ne am ban yo ya ka jing menjur kumbala yo ya ka jing menjur hai ka ying dorba parliament lok sabha jongger India hai ki khendet kenta ki bladap kai ka ban jia halor jogane
ngan sa wan ra sapi hadin baka ying dorbar parlimen Rajya Sabha jongka India kalayo ban a ya karai halor jong kane ka benta kublai sibun tat thadu bang kendu hai ka weipat ka video